Jaintia Hills District, namar kiwei pat ki bun eh hangne ngi la lah ban jer kyrteng. Bad khamtam ïa phi ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit eh ki jong ngi, kiba long ki paradoh, ki parasnam, ki parakher, ki paramer, kiba la wan ryntih sha kane ka jingïalang kaba ngi la khot ban wan ban ai khublei ïa phi kum ka party. La ïohsngew ïa ka jingkren jong i Doctor Ricky, iba long u General Secretary jong ka party, bad kumjuh ruh iba long u MP uba paidbah u la jied ha kane ka election MP kaba dep. Ngi pdiang sngewbha bad ngi ai khublei ïa i ruh kumjuh. Ngi la pyndep lai tylli ki jingïalang ha kane ka sngi. Ngi la ïoh mynne hapoh Umkiang, hangto ngi wan hapoh Ratacherra, bad ngim lah khlem da sngewsynei haba ngi peit ïa ka surok kaba ngi ïa kito ki nongshong shnong kiba hap ban pyndonkam ïa kane ka surok man la ka sngi. Ka ri ka la nang hiar, ka jylla ka jong ngi ka la nang hiar arsut kumba ka long. Bad haba ngi peit ïa ki report na ka por sha ka por, ngi i ba ka jylla Meghalaya ka don sha trai ha ki liang baroh. La ngi ong ha ka pule ka puthi, la ngi ong ha ka koit ka khiah, la ngi ong ha ka ïoh kam ïoh jam, la ngi ong ha ka jingduk ka jingkyrduh, ngi dei ka jylla kaba sha trai. Ngi sngewpang met kum kita ki briew kiba im ha kane ka juk kaba mynta ban phai sha la ka jong ka ri, ka ri kaba riewspah, kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei. La tip ïa ngi da kiwei pat ki jaitbynriew ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba don shibun ka spah bad kyrhai ka spah ha ka. Hynrei ngi peit pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi katkum ki jingkheiñ jingdiah, kita ki data ba ngi ong ha ka ktien phareng, ka pynlong ïa ngi ba ngin don kata ka jingsngewdom hateng hateng bad sngewsynei ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam. Te ngi sngew ban ainguh ïa U Blei kum ka party. Ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba don ryngkat bad ngi naduh ka sngi kaba sdang ba ngi seng ïa kane ka party haduh mynta ha ka jingïaid lynti. U la da, u la ker, u la ri, u la sumar ïa ngi. U la pynlait ïa ngi na ki jingma ki jingmynsaw, na ki jingpang ki jingshitom. Bad u la kyrkhu ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi i katne U Blei u la kyrkhu ïa ka Voice of the People Party, ka party kaba ngi dang shu seng dang mynta lai snem duna. Ngin sa kynjoh lai snem ha kane ka 19 tarik jong une u bnai. Tang lai snem ka jingïaid lynti. Hynrei kane ka party kaba ym don pat ki bym tip mynta, la ka long hangne ha ka ri Khasi kaba ïeit ïa ka jong ngi, lane ha ka jylla Meghalaya, lane wat kine ki jylla kiba don shatei, ki dong ki thaiñ shatei lam ïa ngi. Don ki myntri jong ka sorkar pdeng ki bym tip uei u Doctor Ricky A J Syngkon. Kim tip, kam dei ba ki tip ïa u tang kum u MP, ki da tip ruh na ka party aïu u wan. Kata ka dei ka burom kaba ka Voice of the People Party lehse ka la pynïoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla. Kaba kham pynlyngngoh bad kaba kham pynïoh shuh shuh ha ngi ka burom kum ka jaitbynriew ka long ba une u MP u jong ngi u jop ïa ka election da ka lynti kaba khuid kaba beit bad ka election kaba khlem pynlut pisa. Ka la pynlyngngoh ïa ka ri India ba dang don pyrshah ki paidbah ha ka ri India kiba dang jied nongmihkhmat khlem pisa, khlem khawai ja, khlem khawai sha, khlem pynlut ïa India bad ka la lyngngoh. Ka dei ka burom. Bad baroh baroh ki pynsngew ba lada u paidbah ha ka ri India u stad kumne, kan ka ri India kan long kumba long mynta. Ka ri India ka lah ban kylla long ka super power country. Sngewtynnat, sngewkmen, sngewsarong ban ong ba ngi long ka nongmuna lane ka nuksa ïa kita ki nong India ha ka jingsngewthuh ka jong ngi ban jied ïa ki nongmihkhmat. Te namar kata kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban wan ban ai khublei ïa ki paidbah, ban pynkynmaw ïa ki ba ngi donkam ban ïeng ha kane ka nongrim kaba ngi la jied. Namar ka la wanrah ïa ka burom ïa ka jaitbynriew bad sa shisien ngin kylli pat ïa ka nam, ïa ka burom jong ka jaitbynriew kumjuh ïa ka jylla. Bad ngin lah shisha ban pynurlong ïa kata ka jingangnud ka jong ngi. Katkum kata ka vision statement kaba ngi la pynpaw kum ka party. Ban pynim pat, to revive, to restore, ban pynphai pat, and to transform Meghalaya. Ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei, ka por ka dang biang, kam pat dier wat la ka la kham slem. Ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu. Ha kine ki sngi nga ngeit baroh na pdeng jong phi, phi ïa peit hi. Lada phim ïa peit slem ruh, nga tharai khyndiat phi ïa peit hi. Kaei kaba jia ha ka pyrthei, kaei kaba jia ïa ka ri Israel. Shi snem tam mynta ka ri Israel ka ïaleh thma. Hato phi la ju pyrkhat ne em kaei kane ka ri Israel? Hooid, ngi tip ba ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi tip lehse ïa kata, ym don uwei ruh bym tip ïa kata, ba ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la jied kyrpang. Hynrei phi tip katno kane ka ri Israel ka heh? Ka dang heh ka jylla Meghalaya. Hato phi tip don aïu ha ka ri Israel? 80 na ka 100 ka dei ka ri shyiap. Hynrei ngi hangne 80 na ka 100 ka dei ka ri kaba seisoh, ka khyndew kaba seisoh. Hynrei kumno ka dei ka ri Israel? Ïeng, ki nongïalam jong ka ki ïeng ban ïada ïa la ki jong ki briew. Ban ym sngap ïa ka jingong jong ka UN lane kiwei pat ki bor ban sangeh noh ïa ka thma, ki ong ngin ym sangeh ïa kane ka thma tad haduh ba ngin da lah ban pynthikna ba kam don shuh ka jingma ïa ki nongshong shnong ki jong ka ri Israel. Kin hap ban ïaleh ïa kita ki nongshun kumba hynñiew ki kynhun kiba ki dei ban ïaleh. Ym dei tang uwei u nongshun lane tang kawei ka kynhun, hynrei haduh hynñiew kynhun lane seven front kata ka thma kaba ki hap ban ïaleh. Ki ong ngin ym sangeh. Kajuh ka jingangnud ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Wat la ka la don kata ka jingpynnoh mynsiem, wat la ka don kata ka jingrkhie beiñ lehse ïa ka por ba ngi sdang, rkhie ïamrem, shano lei lah ban ïaleh election khlem pisa, shano lah ban pynkhuid ïa ka politics. Hynrei kum ki briew kiba sngewthuh kaei ka politics, ngi tip ka politics kam dei kata ka kam kaba jakhlia. Ha ngi ka politics ka dei ka kam kaba kyntang. Ka dei kaba U Blei u la saiñdur naduh ki por hyntai, kumno kumba ban don ka bor synshar, ban don ki syiem, ban don ki nongsynshar. Bad ka jingsynshar kaba U Blei u kwah ka dei ka jingsynshar kaba khuid, kaba hok, kaba lait na ka bamsap. Bad ka dei kata kaba ngi kwah ban ïakhun ban wanrah. Mano ba ong ba ngim lah ban wanrah? Mano ba nud ban ong mynta ba ka Voice of the People Party kan ym synshar ïa ka Meghalaya? Dang don mynta ba nud ban ong? Ym don, tang lai snem. Ngi ïa ka bor kaba phylla ka U Blei u la leh lyngba ka Voice of the People Party ha ka jylla ka jong ngi. Ngi la jop ïa ka MP election bad nga thikna ba ngin jop ïa ka MDC election ha Jaintia Hills District bad hapoh Khasi Hills District. Ngin synshar hapoh KHADC bad ngin synshar hapoh JHADC. Don shibun kiba ngi donkam ban pynbeit lyngba kine ki artylli ki District Council. Hashwa ba ngin kurup ban synshar lane ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha ka sorkar jylla. Mynne nga la kren, nga la pynkynmaw ïa kane ka jingkren. Nga ong kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ka long kum ka jingïamareh relay race. Mo, nga tharai ki nonghikai kiba hikai skul, ki samla kiba pynïaid ïa ki sports club, ki tip bha kumno kata, kaei kata ka relay race. Ha kaba kawei ka group ka la batan san ngut, saw ngut, saw ngut san ngut ki nongïashim bynta. Ha kaba ki hap ban pynbeit ha kane ka madan, uei u ban sdang nyngkong, uei u ban bteng, uei u ban pynkut. Mo. Kumba ka long mynta, ka Voice of the People Party ka don hapdeng kata ka jingïamareh relay race. Ha kaba nyngkong, ka bynta kaba nyngkong, ngi la dep, uba mareh nyngkong u la jop, bad u la jop tam burom. U la tam haduh 3,71,000 tam ka vote. Bad mynta ka ap sa kaba ar. Kata ka dei ka MDC election. Bad ngim artatien kumba ka long mynta. Ba ha kane ka jingïamareh ka jong ngi, namar kine ki juh ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ryngkat bad kito kiba la pynpaw ba kin sa ai ka jingkyrshan. Namar ka MP ki ong to ai lad ngin don sha ka Congress, ngi la ju don ruh sha kata, ngi sngew eh ban shu mih noh mynta. Namar sha Delhi ngi kham sngew biang hi ba ngin phah da ka Congress. Hynrei MDC, MLA ngi la rai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kaba pynpaw ba ka jingïaleh nangne shakhmat kan kham khlaiñ, ngin kham ïoh bor. Ba kata ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi, ngim dei ban shah pynshoi, ngim dei ban shah ïaleh kumba don. Wei ba ka party ka rai ban pynïakhun, ngin kyrshan beit da ka long kumno kumno, namar ngi la tip ïa ka nongrim of the People Party, ngi tip ruh ïa kaei ka thong jong ka Voice of the People Party.